Sendat kiudor ka umpeniang petrol pat ka diesel hapok ka nong ba shlong kala kiu katkum ka jing kiudor jong ka umpeniang habaro ka wei kari India. Hakaba kidor ki balapan kala thamai kin trikam nadu ka stengmet jong ka singi palai. Kador jong ka petrol kala kiu na ka khandai phundriu sya ka khandai po pratengka. Kadba ka diesel ka kiu na ka prapenyau tengka sya ka khandai phau si letar. Ya kene ka jingkiu dor ka umpeniang lapen syong nongrem ya ka jing ka badang yai petang hakeleng ke perthai. Wadah pedeng ka jingkiu ki trai dukan ki lapen pau ya ka jingkermen bakan om keta than ya ka kamai ka kaji. Hek sorkar ki lakedau bakan nongba shlong ka pendan kam kumba prap heu hajar letar ka umpeniang ha ka shisngi.